ngan mi phi halor ka jing ngan keren mi phi menta halor ka jing keren jong wei na ki khun khado pade ngangai babarok phi I ya ka jing keren jong wei na ki khun khado ya ka ba utau khun khado ulakop manga ladang akwa slok fur lan menta ngal aban yo phila ban yo sekiat hi myo ben myo kono mendakwa hi di minsen hawato yung gabay upa ta habyo hinong auto amte daga yung ubay upa bi khim yo bi habyo ipinong te woyo bare bi kamte nong afngo tho de piri warit waria kamnu cha chitom gi ma em kamite minsen bi afngo tho de piri giti gi warit ki waria ki wakhian I dori butki te ar haru mi media bi upan sengau bi kami tu nama auto ro ka sarkar tangayong phi ka sarkar yung ili chui ile to sarkari hi auto ro tangayong phi tikhi mandaklam sarong de phi de ikhi im sengau remi ikar wakwa imyo ite phi yo ite ikhi hamklam sarong berer wato auto ro sarkar yung phi yung woro I sarkar ladangan bakla ngamnang harapan keren penaru Henry pada ngahap ban keren ngan keren melung melangkat banganang dengan oi phi tangkan ni hak tin khasi dan hok menu ban kam baka sarkar ka de jonga ladang akwa furlain menta ngala ban yo tau de usamla rang ba jong cantia kam de tang ka sarkar jong phi lada pikiran kum tu kapen pau ba phi dai khun khadu kam de sarkar tang jong phi what show off of media no phi ka sarkar jong pat ba ka sarkar jong babon balang te what you show off kum ka tu ka chat kenten how bo pat ba ukwa yo ma phi kwa phi yo ma kwa man tam ta ka daga forlan phi kwa man ta phi yo de what you want show off kan what you want show off ra namar bale upat ba kat ni uyap stay uyap stay ha ki jingjan jar ki jing sha ban ben ki jing sha ban kho ki ba shir khai ma phi wan show off phi wan kren show off ma phi bang ki breu dala kren yo mon ki khon laj lante ya ka balat do kim tip ki khen ba ka de ka badai ki thangmut ba manga nga de khun khado jong ka sarkar kim perkhat ba ka sarkar ya baro mdei tang jong u an ong te tangi kenten khublai shibon bat khublai ya baro khublai shibon